Vậy sibon ya phi ki pajba jong kari khasi jan kia iba yo sngaw ni kubor menta ka step ka por khandai beji ha ka ba ni don hapadang jong ne ka yeu nong ston ka ba kinong khayi nong pateng kinang krewan kinang kre ban song kinai ki ba thang ro dam kinai ki ba kamai ke ji kali keleng na ka ne ka sor nong ston kubor ka bang kwa ban kren hakane ka singi kalong syapang kane ka rally ka balong menta ka singi Shillong ban kerkut ya ka main secretariat da balakot da ka seng WPP Henry nagaliang ki pajba jongi nang ne nong ston imat tang san phungut lu kimpoy hante namar umdon batip bat umdon batre ban lek namar ki ong bang yo athai namar kata ngawan snap nadu dan step kanungot ki bakiu te hapo san theo hi kin poi ni imat song ni kali pasenjar namar kata hagane ka por na kwa ban pensai khndiat na yo I halor kane ka rally ka ba udon u sipai u bala wo nia wo tin wo dau yang tip udeu sipai bala sabe ne sipai barem tmar ta ngam tip Henry lawan le youtuber no hang ne hari khasi namar ba u sabe ne wa serem tma ngam tip kata Henry kalong ba u khlem da page u khlem da snap hai ki youtube ki banga keren ya kai ka ba ukuran ne sipai ngal dep keren lot baro khoj bat kidai kiju hi imat yo snyau su ki skor namar ba ka bethei hakapor bu le thmau ka bethei kuli mat la juna ki skor ne komno ladau ngap hai ka to ka jingkran nyonga ka mot kidi kiju ba nakaliang jong nga kumu nongkren hakan ka por nga kerpat yom ne sipai bu unda ngap bha unda pansa skor bha namar ba lada kaya bakla kumne te kamut bau neru habdon kam doktor namar doktor lum kumta te kamlong te namar kata ngangam datik bha ya ka ka ba utre usong hangno don hangno re nga sia thu ba menta ka singi ngalawat mini hangne hapo ka headquarter nong ston ba na constituency riang do kim don pra ki balik hante hasilong kilek tang komasan ringot na ka constituency rambrai lele yong hana batang laingot na kaliang constituency nong ston hapo san phungot te ki ong la ban mi bun pajba de na kini ki sau tuli constituency jong saungot ki MLA pra kata kamut na maulai ban nong krem jong bardan bat to ki arngot tui pat ki MLA jong ba dalbat batu wei te ki la ban mi hanto te pi poi na MLA ki poi 10,000 si constituency de 10,000 unya poi lom komta te la kim ki chia sikito tengah thrai tang lai 10,000 rum don ba poi te kane ka long ba ki ong ba ka kam ka ken kham jam ni ka tin ti pensiu I kane ka jing yaj pajba man ta ka sni hang te hapo Shillong hakane ka rally ti pin poi tangkat no te hang ta phi sa su phu ba pleng ka don ka ba phla na ba ka jing kren jung temen kan urlong tik bat hakayu kom ngakan tu warden ba nadu man ta ka sni andalawai kane ka jing nyalang kadang ka jing kerkut ka main secretariat